khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah kiba ju ïeit ïa ka phlim Khasi ki la wan ban ai ka jingkyrshan ïa ka phlim Raibi mynta ka sngi ka 7 tarik u Naiwieng 2025, kaba la sdang ban pyni ha Bijou Cinema Shillong mynta ka sngi ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje 10 minit nohphai sngi, 4 baje 50 minit janmiet bad 7:30 janmiet. Ha kane ka sngi sdang ba la pyni ïa ka phlim, ki nongak phlim kiba paw ki la wan ban ai ka jingkyrshan ki long u Daniel Nongrum, u Lancius Imlieh. Katba kiba ak ha kane ka phlim ki la wan ban poi ha Bijou Cinema Hall ki long u Armand Disiar, Sanmilian Mawrie, Michael Pyngrope, John Pil Pde, Rikinis Disiar. Kane ka phlim Raibi ka ai jinghikai ba shisien ba ki kmie ki kpa ki leh ïa ka kam kaba sniew ha ka imlang ka sahlang, ka Raibi ka hiar sa ha ki khun ki kti. Kau ki dei shnong mai? Ïoh wan na, film. Ka long kumno ka film, ki lah ban ïathuh. Ka long kumno ka story. Ani ngam nang ban batai hap donkam ban ïoh pynïaid jong mat mo. Te ka long kaba best ha jing namar ai jingmut kum ïa ngi ki khun Khasi. Ba ngi im hangne ha ri Khasi te khlem ka daw briew um ju pang, khlem ka daw briew um ju ïap. Te kino kino ki kam bapher bapher kein. Ka long ngi da don kein ngi hap wad khlem ka daw. Te kane ka film ka Raibi lei ba ong mo ka ïap pateng ki khun ki kti mo. Te ngam nang shuh ban batai da lade. Te sa tang Blei hi ba lah ban tip mo. Te kumba nga ai khublei ïa ine i pyrsa jong i Jessica. Te i ba la long director mo, i ba la nang shisha kein mo ban pyndur ïa kane ka film ka ban pynitynnad. Te nga kyrpad pat ïa ki paidbah jong ka ri Khasi ban wan ai lem ki jingkyrshan mo. Te na ka liang jong nga te ngam nang shuh ban batai ka jingitynnad kaba la palat. Ka jingrkhie ruh kaba bun ha ki nang ban acting. Te ha last ruh ka itynnad ha ba ka long ngan ong shuh kumno ngam nang ban batai te nga kyrpad ki paidbah jong ka ri Khasi ki wan kyrshan lang mo ka bynta jong i khnang ban ïakiew lang kein ngi para Khasi. Te lada ngi riewspah ngin pynriewspah ïa para Khasi kumba ki la kyrshan lem por mynshuwa ïa ka. Ban mynta lei lei kham palat mynta ïa kane ka film Raibi. Kaba da sngew ïahap te bad ka kyrteng bad ka rukom ïa ak film. Mynta kumta, khublei shibun. Ta khublei. Ko phi dei shnong mai? Shnong jong nga dei na Sohrarim. Sohrarim. Phi wan, ban na phi wan peit film? Ïa wan, ïa bun, ïa wan akali, ïa wan. Wan peit kane ka film Raibi. Ka long itynnad kein. Jong ngi ji wan peit mynta ngi ruh. Te ka long ka nuksa kaba ïa ki khun, ïa ki khun ki kti jong ngi ka long ka nuksa ïa ka longdien ka jong ngi. Te nga buh ka jingkyrpad ïa ki paralok parajor ba peit ïa kane. Ki dei ban wan te ban peit ban pyni kumno bad kaei kaba jia. Te ngam nang ban ong ban batai shibun ngam lah mo. Hynrei lada ki wan hi da la ka jong ka khmat ban sakhi ïa kane ka film, ka long kaba la ïarap ha na bynta jong ki khun khamtam. Ki khun ka pyrthei mynta mo. Te kan ïarap ki khun jong ngi. To kane ka film ka kyrteng Raibi ka long Raibi kumno ha kano rukom phi lah ban ïathuh? Ka long kaei kaei kaba ngi ki kmie ki kpa ngim dei ban leh ïa kano kano kaba bakla te. Namar ba lashai lashisngi ka lah ban wan jia ban wan hap shop ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ki longdien ki jong ngi kein. Ka wan kumta, ka wan ha kata ka rukom. Te ba ngi ki khun jong ngi ruh kin ïoh ïa kata ka nuksa. Ngi donkam pat ïa ki khun ba kin wan ban peit te, ba kin wan ban peit. Ki kmie ruh kin da wan ban peit, ki nang kumno ban batai ïa ki khun. Ki khun lada ki wan peit ki ïoh ïa kata ka nuksa kaba bha kein. Te tang kine. Ka don ka bynta hapoh film kaba phi itynnad? Hooid, ka don ka bynta kaba ngi ïoh ban rkhie. Ka don ka bynta pat kaba ngi ïam mo, isynei te, isynei. Nangta ka don pat ka bynta kaba ha nga hi ka long ba nga kham pynleit jingmut bha ïa kata kaei kaei ka long ka nuksa kaba bha tam na bynta ki khun samla jong ngi. Kata ka dei kawei kaba ka ktah bha ïa ka jingmut pyrkhat jong ki, jong nga. Kumno ba ngan leh ïa na bynta ka lawei jong ki khun te, ka long kumta. Kaei kaba ngan leh na bynta ka lawei ki khun, bad kumno ba ngan hikai ki khun, kumno ba ngan pynïaid ki khun, ka long ha kata. Ta, leh. Phi dei na shnong? Nga dei na Sohrarim. Te phi ïa wan bad no? Nga wan bad i Blei. Ba hi ïa ma sa. Phi wan baroh shi ïa ma. Te phi long kumno kane ka film phi lah ban ïathuh? Kane Nga dang wan peit sien nyngkong ïa kane ka cinema mo. Te ka don ka jing, kata ka comedy ruh ka don, ka jingsngewsih ruh ka don. Te ka don ka jingsneng, kane ka story. Ka Raibi ha kano rukom ka hiar pateng kumno phi lah ban ithuh khyndiat tong? Ka hiar pateng, katkum ka jingpeit jong nga ka hiar pateng na ki kpa, te ka hiar pateng na ki kti. Te kaei ka jingkyntu jong phi ki paidbah kiba Khasi jong ngi mo, ba smat peit film. Kaei ka jingkyntu, ka jingkyrpad ka jong phi ba kin nang wan kyrshan ma ïa ki Khasi. Te kane ka film nga kyrpad ïa baroh mo, kin wan peit, kin wan kyrshan ïa ka film Khasi jong ngi. Te kiba naduh ba snam jong ngi kin wan kyrshan. Te wat tang. Ta, khublei. Long no film tenang. Tenang film. Ha? Ya. Ini kan di. Dei shnong na kong? Dei shnong na? Tyrsad. Phi wan bad na? Ka long kumno ka film? Ha? Sngewbha bha. Kano kynta ka? Dan kano kynta ka film ka jrong? Phi wan bad na? Ka story ka long kumno ka story jong kane ka film? Ka sngewbha palat. Ka dei ka ai jingsneng kumno kane ka film ka long kumno? Ka best palat ka film, ka best. Te kaei ka jingkyntu jong phi ïa ki paidbah ki? Ta, khublei.